Bangangan David sisa utang nom ikmat ujung ki kan abang ami ikmat iki makading mangan len ladi raya acara pra kajeng kod kelawan ndu arzakat pra ter kawan arfulai kidon ki no yelam sengsan pertir ki ladap kerania rei wat katar ngadang buteng ngampat chen la ai juba bi ki du mentar kan ong pi kum ba pi ong bo pat ba yo i bangade ta banga nga pensoi ke sur ke jongki kade ga ba sisa kawai kade mo boy pat ba am taw la jang su tho kilek nala di sebab nganya kun election da nganya le election oh then ki ai ki jingkula ano pi mana dei hi bu pat ba ai nga kwa bu pat ba di man ai ki mat rekam ki jonga ko pat ba ong simba men kini ki mat rekam ka ba ni kun ki pat ba ni bu api kata ka dei ka ba lara ngade banya kun election ngan bu ta khamat pat ba ma kumbolong menta kini ka kam ko mengatri di pat ba buan ban pensno ya ki jong pat ba te ka ju ke sistem ko ba ka di ngan apply ba ka dei ban rekam hakatai ka ju perkom